Kacing tu kana sepang ka Kmie ke PynShah Thngan ya ki Khun la jong. Ka inda ka de ka briu ke balayap lok. Ka don ki Khun lai ngut. Arngut ki Khun kentei bat uwei pat u Khun senrang. Ka inda ka klemwat panak syu ka syong satang bat ki Khun. Ki Khun jongka kidang yarit barok lai ngut. Ka inda na du ba ulok ulayap ka hablej belahi kenang ba ki Khun kin nyok ja. Ka inda ka dey ka briu belanang lastat Henry bakam yok kam yok jam ka hablej bela syat jingbam hadukan tendur. Teha ka wei ka sngi kat ba ka inda kadang syat jingbam ka parlok jongka ka nitra ka laong. Inda balai pilek kerki kat ne pimut lek syano. Ka inda ka laong menta ka sngi ka dey ka sngi kha jong u Khun khat du jonga uladap lai snem bat ngamut pentit tang umit mit shipoket kan pentit dey ki jingbam malum mala namar ki Khun jonga kim juyo bantit jingbam ban pentit kiek bat de ru ngamdan pisa kan nitra ka laong ngasnyo sun ya pi inda watla pi syutrei bela makna pi kwa ban rakhe ka sngi kha jong u Khun ringkat pat ki Khun kentei jong pi kat nu jing snyaw tenat kan nitra ka laong biang tang ba wadu jing kermen inda PynShah long briu man briu namar pi long ka briu ka balek red kan nitra kala terwai ka inda balada pi snyaw don kam pisa dang shim yanga sa penpai anda pilayo ka inda kala ong ka parlok tang ki tin sneng tin kerkulem jong pi perlok ngalabiang ngamdan kam ai syu tang syudap sau pajejan mit ka inda bat kan nitra kila mi na dukan tindur ki lek chayau ka inda ka pentit jingbam ki Khun kadba ka nitra pat kala pentit gift ya u Khun jong ka inda ka wei ka bol kan nitra kala ai ha ka inda ya ka bol bat kala ong nga pentit gift ya u Khun jong pi da ka bol ka inda kala ong balai nitra ban pentit kat kene ka bol piru pilong kum mangahi basubel lasngi ka parlok jong ka kala ong kane ka day banga I give ya u Khun jong pi ba un syat un klan kini berangut si paralok lia lekno halaki jong ki ying tang supoi ha ying ka inda klara yu Khun senrang jongka ki Khun jongka barok lai ngut klia kemen namar ka Kmie kalawan ha ying ka Kmie kalaong ka Khun nikong ritika kilit simpliang an pen ai jingbam ya pi barok lai ngut namar menta ka sngi ka de ka sngi kha jong upara jong pi kini berok lai ngut kila kemen ki mare syaying syatja ki shim ya ka pliang bat ki ai ka Kmie ka Kmie ka ai jingbam ki Khun bat ki abam da ka jing kemen ki Khun jongka ki lek kemen bat ki lek kai bol haying ka Kmie ka dap da ka jing kemen ha ba ka pet ki Khun ba ki lek kemen ka inda watla ka shubel lasngi ka hun ka suk ka mensiam namar ki Khun ki syat ki klan kat ba dang mi ki sngi ki por ka inda ka le syat jingbam manla ka sngi kenang ba kin yok jayok dok ki Khun ka Khun ningkong jong ka inda keladap si pausnem kelanang ban syat ja sejenta ka inda ka klem pak skul ki Khun jongka namar ka kambela jongka ka tangret ka yok tang ban ai jai ki Khun ha ka we ka sngi kat ba ka inda kadang kre iki tiar ban syat jingbam hatindur ka inda kelas dang suk po malum mala ka inda ka klem pen sngap ka trei la ka trei ki kam jongka Henry suki ka jing pangsu jongka kala nangjur hadu banda poi haying ru kadang neksa ka jing pangsu jongka inda kam ai tiak berok simit ka syuksat cakamon syakadyang namar ka jingsu jingthar kala nangjur ka inda kam nang yok tiak syu ka syuyam berok simit ka Khun ningkong jongka kala keli balai mai piyam ka Kmie kala ya thu ya ki Khun banga don jing pangsu kpo ka inda ka yam bat kala ong yala de
Balai kata ka jingsu, kadang slam kadang jur, hadu bangamla syu bansya. Ka inda kalaong, tang bawat kuslai Khun ngan sajam. Ka ritika kletiu da ka saad bat kala pendi ya ka Kmie lajong. Ka inda kam nang yuk tiak berok simit, ki Khun jongka ki sumar ya ka Kmie lajong, watla ki dang rit makana. Enda lajan syai ka bendang, ka inda kalau yuk tiak kendiat, namar ka jingsu jingtar kala kam jam. Bat ki Khun jong karu, kila yuk tiak lang no ha jing tiak bat ka Kmie. Ha ka step ka babut, ka inda namar kala kam snyo jam ka jingsu, kala ki syet jenta. Ka inda ka kuslai namar kam yuk syu ban lej bela. Kat baka inda kadang syong perkat hang ta, kala khot ya ka Khun ningkong jongka. Ritika, wan hang nese, ka inda kala kelon krup hamadan. Ki Khun jongka ki yam bat kala lej khot ya ka we ka para marjan. Ka para marjan ka wan pej lem ya ka inda haying jongki. Ka para marjan kala keli, pidan da wai ne em bandi. Ka inda kala ong, da wai ru dan ban lej shim da wai ru dan pisa. Ka para marjan kelet pensim dawai ya ke inda syah hospital. U doktor ulaya tu ya ka para marjan, baka inda ka don mau nak po. Bat hab banle operation, lem kumta kan dum jam kan ka jing pangsu tang ban syudi dawai. Ka para marjan kala ong, kat no doktor ka bailut bai sep na ka benta banle operation ya ka inda. U doktor ulaong, ka bailut barok ka long sanpau hajar. Ka para marjan ka klem ong esyu, kaya lamno ya ka inda syaying. Ka para marjan ka wan tang ha kata ka sngi balik pensim dawa ya ka inda. Ka klem lej misyu, ka tang syu ngau baka baile operation ya ka inda ka lut hadu sanpau hajar tingka. Ka inda ka hap syutia aying, klem yo jing sumar, namar dan pisa. Ki Khun jong ka inda, kila hap syak thangan namar dan kau syuk haying mansyat. Ki Khun jong ka inda, ki hap lej panjai ki para marjan, Henry ki para marjan kimla ban ai jaman la ka sngi yaki. Ki Khun jong ka inda, ki hap lej krong ha lenti sengkien, tang ban yok bam ne bai jing bam. Bat ha ka wei ka sngi, barok lai ngut si para, kila yok jing bam ha ka por baki krong, ki darak lem de yu jing bam ya ka Kmie haying. Ka inda kam kot syuk lano ha ka jing pangsu jongka, ka syutiak tang haying, da YAA ru dan, u kau ban syet ja ru yok. Ki para marjan ru kim ya aisyu. Ki Khun jongka ki syuim tang ha ka kam lej krong, ban yok bam te kepok. Te ha ka wei ka sngi, kat ba kini barok lai ngut si para kidang ya krong. Don arngut ki sijur, kidang ya mi na bang kila kumpan hap ya ka plapisa jongki. Kini ki kena, kila yok tam ya ka plapisa jongki. Bat kilit be ya ki na din ban yok penpai ya ka plapisa. Henry kini ki sijur kim tip ay. Barok lai ngut si para, ki syong baik hangta hajaka belapan hap ki beriu ya ka plapisa. Yok bakin sa wan pai, Henry da ka bor ba pala jong ublay. Kini ki beriu ki klemon wat ya ka plapisa jong ki, hadu dala jan mit. Ka henmen kalaong, imat kini ki beriu kim wan shimsyu ya ka ne ka plapisa. Ka henmen ka pet ya ka plapisa bat kalaong. Ani jingbun ka pisa, hadu bangalathat banyau. Ya hep nginya lek no saying, yo lek se kadai ka jing pilat ublay yangi. Kenang ba ngin yo pa sumar gi ime jongi ba in klan no. Barok lai ngut si para, ki lek no saying. Ka henmen ka lek tiet jing bam de, ban yo ya bam enda ki lapoy haying, ringkat bat ka Kmie jongki. Ka Khun ningkong jong ka inda, klej khot biang yang ka para marjan ban lej ya lam ya ka PynShah hospital. Ki doktor ki le operation ya ka Kmie jong ki, bakin seno ya umau badan ha kepok jong ka inda. Hadin shi ta yau, ka Kmie jong ki ne ki lai ngut, kala klan bat kala wanno haying.
Ka Kmie kala keli ki Khun. Na Khun pia yok pisah katne na lor beladap operation yang ngaru. Ka pisah kadang dap wat ban thiet jing thiet haying hasam. Ki Khun kelia tulut bana ki yok pisah ha ka Kmie la jong. Ka inda kelas dang yok bor, bat ka lej belano tang ba ka inda kam long syu ban trekam bakia. Ka inda kala persyang ban lej tep kam no ha ka way ka office. Da ka cingkir ku ublay, ka inda kala yok kam cleaner ha kata ka office. Ka inda kala yok pak school ki Khun barok langut, haying ha semru ki tierbam tierdi kila don kambun. Ka Kmie kala yok jingkot jingkia ringkat bat ki Khun jongka, kila imsuk imsan daga jingkir ku ublay ha I kambarit jongka Kmie. Ladap sutenat, like, share, bat subscribe ke channel bat saya komen.